Hakapor kembah nyau siteng lane praduna iye. Haka step jongkan riu tarik no pra kading kalayo ban bam lut yakawe ke yeng sa jongki breu haka sinong maupat hamad. Hadu ba ke jingdon jing em baro jong kate ke yeng kaladu bat kalaing khong lut. Haba persang ban keli halor kadaw ke jingyo kem jong kate kading kitrai yeng kilai thu bakila suba baka jingyo kem jong kading kala bandai naka jingplu jong ka boarding electric. Hapor kat no bace mai ka jak. Ai wai. Kamut kat kum ka jing suba jong pi nak ai trai ka daw ka bala ban kem ding. Kadika short circuit meter. Short circuit. Trai yeng kilai thu banamar kadai ka yeng ding ka bala don amduna ya kan rep house nam ka jingrem jong ka namar kata ka kloy uthlit ding ban yok kurup ban bam lut ya baro ka yeng tang hapo siteng kata yeng. Layo say lo diki bro khwat nei ba sa layo ka siwi ki layo say ki sabat tidang tamalong ka kem ding kloy na marba hapon yung spa pa yo pat set ka jingrap oh nilai pertabrium tu pat set ka jingrap nama ba ka digi jingrim ba ka kem kloy ka kong Virginia nong kenri lambat ka khon jongka ka kong simtimai nong kenri kilai thu ba marsen plo ka ding ki sipai PSF ki para marjan ki lakloy ban wan yarap pelip ya kani ka ding haswa ban 1.5 brigade kirap dan ba ki wan nok sipai ka PSF kirap screen nama ki banyo ande ka akem na pur sini kidan sekali ni pelap padi osai kali ki wan nok sipai pat na bro arliangan kali sipai nar brigade girang kami jinga enda phone brigade around hadian si 10 minit 10 minit ka brigade pila ya kloy ban pentip 5 brigade ne bom no girang ba dong ing lak pertai rang ba dong ing lai ne kat nos nam e trai kani ka yeng ba rem around 60 years repose nam Takadur khmat bas ngausi bat ka jinglang ki umman ka khon kala penpau baka benot ya kani ka yeng namar ka dei ka yeng ka bakila he lasan nadu ka por bagi dang khenna di benot krawi kan benot bakraw sniper ya nga he angasan ni ku di kan brio benot bakraw ni su benot ni kan tang belum minta bakal ada ka yeng gerem su kali kan mai sa kan mai pa bagi para rin sa lang he san ni ni benut ai ni ya nama takadang ni ai wai ba em maintain nok so wai kan maintain insa ini yang rem isa kan ma sweet memory pa para kai ya lah jadi benut bakrak empoi berkat ya empoi berkat si ai ngoi beli ka japor bala asai kila ya ki brio ayo sai ni brio na po iya kan lagi ko mamdon di jang so wah gas lenda ki ayo sai ni ko ni tiar kita ko iya so gitu la erap sibuni para marjan mapan samare itu Kamur ki first responder te la dehi marjan mapa ni besarnya jan samare ngrak ki kini ki trayeng ki ai wai ya ki lai kan rat ki basa ha ka te ki yeng bar habaya kran bot we ni ki basa wai ha ka te ki yeng wala pen pau ya ka jing ngau du nong ka bakrau namar ki tom ki tam bat ka jing don jing em jong u hayeng hasam kala du le tai nong ka ding dang tai por baplu tangam yu ira da jam tui hari ni kamera sangat te ngasap umar ngatur ne kapno minute kapno kenta thrai ban nadu nang tai sadu sane ban poi kading kapno thrai aduh hanya pasang te numno tang minit man ayo kem kading api dan tiar ai hapo kiba let's say tiba la ban kem ding asya ayin ni sabdan ni ya shooting ro tang daga sola be do dan ka aduh katno du nong ba di pleu ni ding kan kijang kini pe du ne tiar ta nomor alko ya tu la du pila yo ban ra ya kitiar kitar jindon kam yo ra khat bro kan ha du lut khat bro do khat